Da ki hajar ngut ki nongmawlai kiba kynthup naduh ki samla, ki longkmie, ki longkpa hapoh ka shatri jong ka sur u nongmawlai ha ka 25 tarik u Nailar, ki la ïalum ha Mawlai Petrol Pump ban thang ïa ki tyngshop dur jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, u Myntri Kam Poh Ïing jong ka jylla u Bah Lahkmen Rymbui, lem bad ïa ki lai ngut ki heh pulit jong ka jylla ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ki ïa ka sorkar jylla kaba sngap mynthi ïa ka jingdawa ka jong ki nongmawlai, bad kata ka long ban suspend ïa ki heh pulit kiba don kti ban shim noh ïa ka jingim jong u Bah Chesterfield Thangkhiew mynha ka 13 tarik mynta u bnai. Hashwa ban thang ïa ki tyngshop ka la don shwa ka jingïalang ha kaba baroh ki nongkren ki la pynrem ïa ka sorkar halor ka jingleh kumman ka jong ka ban wanrah ïa ka jingbishar kaba hok halor ka jingshah pynïap u Bah Chesterfield Thangkhiew, General Secretary barim jong ka HNLC. Na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew, hooid katba lah ngan pynkren, ngan kren lyngkot. Nga ai ka jingkhublei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai kiba la don ryngkat ha kane ka por kaba mynta. Bad kumjuh ruh kito kiba shu shong na ïing kiba peit lyngba ki WhatsApp, video call ka jong ki. Khublei shibun ïa ka jingshim bynta ka jong phi. Bad ngin ym lah ban klet ba dei U Blei ba lam lynti ba ngi don lang ha kane ka por kaba mynta. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kine kiei kiei baroh. Ka jingshngaiñ jong ka ri, jong ka jaitbynriew ka jong ngi, dei tang da ka jingïatylli. Ka ri Khasi mynta ka la ïoh ïa ka jingkyrshan na baroh ki bynta bapher bapher ha kane ka Bri Hynñiewtrep, namar don ka sur ki nongmawlai. Na kaei ka daw? Ka daw ba ka dei na ka sur ha ïa kaba ka jingshah pynïap klet jong i Bah Cherish Thangkhiew. Hadien u Kiang Nangbah, hadien u Tirot Sing, hadien u Paiem Wycliffe Syiem, mih i Bah Cherish. Kine ka dei ka sur kaban pynrhem ïa ka jaitbynriew, kaban ai mynsiem ïa ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei ba ngin ïalong kawei. Shibun kiei kiei ngi la ïaid lynti ha kane ka jingïaid tad haduh ba ngan da poi ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Hynrei ngim sngewpher namar ngi dei ki briew kiba la pyrkhat jngai, ngi la ïohi jngai, ngim da donkam than ban ïakren bun ktien bad no bad no. Kim lei lei kiei kiei ki jingïaid lynti, hynrei nga ong ka dei ka blessing. Khlem ki jingkynthoh, khlem ki jingshah kynnoh, khlem shibun ki jingduna, ngin ym lah pynbeit ïa la ka jong ka jingim kum ki briew ha la ka jong ka jingim ka jong phi. Dei ne ym dei ne? Ban ai mynsiem ïa phi ki paidbah jong ka shnong Mawlai, ban ai mynsiem ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga ong biang sa shisien, dei tang ïa ka jingïatylli. Ki ïoh mynsiem ki paidbah bapher bapher. Mynne nga dang wan na ka lynti kaba jngai bah. Nga poi ha thiang hapoh byrni, ngi shongkai ngi dih sha bad ki paralok kiba don sha katu ka thaiñ. Ki ong bah, namar tang sumar ïa hiar de. Ki la ïa ithuh ïa ka dur khmat ma. Ki ong bah, ngi sngewkmen, ngi sngewshngaiñ palat ba ka don ka shnong Mawlai. Ngi ruh sha kane ka thaiñ ka jong ngi, sha Them Ri Bhoi, ngi ruh ngi long lang kumta, ngin hap ban don ïa ka mynsiem ïatylli. Ynda haba ka la trei ka thngan, nga poi sah hangne hapoh Umsning ryngkat bad ki paralok. Kine ruh ki kren kajuh ka sur, ki ong ba ngi sngewsarong ba ka dang don ka shnong Mawlai, bad ka long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Dei na ka daw ba ka jingïap jong i Bah Chesterfield Thangkhiew, kat haduh kane ka rta ngan ïathuh ïa phi, ym pat ju don katu ka jingantep kaban bun briew haduh katto katto. Te kine ki dei ki jingïaid lynti. Te haba ka, ha kane ka por kaba mynta nga la tuh ïa ka por sa khyndiat ma. Ka demand ka jong ka sur ki nongmawlai ka long ba ka suspension ka dei ban stand haduh kane ka khyllipmat kaba mynta bad ha ki sngi kiba nang wan. Bad kaba ar ka long ba ka sorkar ka dei ban speed up noh ïa kane ka judicial inquiry khnang ba kata ka ïing ka sem jong i Bah Cherish kin ïoh ïa ka jingbishar kaba hok bad kan long ruh ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kan long ruh ka jingai mynsiem ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep ba kin trei shitrhem ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kane ka dei ka jingai ka message na ka liang ka jong ngi ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Pynmri ha ka 17 tarik ka sur jong u nongmawlai ka khot ïa ngi baroh ki rangbah shnong ban ïadon bynta ha ka jingïalang kaba ngin pynrem ïa kane ka jingjia kaba la jia ha ka 13 tarik. Bad ka dorbar shnong Mawlai Phutmuri ka shim beit ïa kata ka rai ba ngin ïeng tylli kawei ba ngin wanrah ïa ka jingsuk ha ka shnong Mawlai, tang ba ka jingpynshitom ïa kine ki nongpynïap briew ka dei ban don. Ba ki nongmawlai ngi dei kiba ïeit ïa ka jingsuk. Ym don mano mano ruh ba kwah ïa ka jingkulmar, ïa ka jingkuri hura. Jingsuk ka dei ban wan na ka jingkhang bah. Ym dei na kyrpong ïing. Sa shisien pat na ka liang ka sur jong ki nong Mawlai, ngi phah ïa kane ka message kaba long very clear sha ka government, ka long ba ngi ki nong Mawlai ngi ïeit bad ngi kwah ïa ka jingsuk, tang ba ka jingsuk ka dei ban wan na ka jingkhang bah. Ym na kyrpong ïing da kaba phi plie politics ban pynpait ïa ka shnong Mawlai. Ka shnong Mawlai kan ym pait da lei lei ruh. Ki khlur ka ri ki dang im ha Mawlai. Ki samla jong ka ri ki dang im ha Mawlai. Ai khublei ïa baroh ki seng bhalang kiba don hangne mynta, khamtam ïa ka seng samla Mawlai Pyllun kaba ïeng rangbah ryngkat bad ki seng bhalang ban pynkhie ïa ka sur ki nong Mawlai. Sa shisien pat na ka liang ka sur jong ki nong Mawlai, ngi dawa ba ka sorkar, lada ko sorkar ba don burom, lada ym dei ma phi ba phah ban pynïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew, sngewbha weng kam bad frame ïa kine ki pulit hapoh ka appropriate section jong ka IPC. Ngim kwah ban ong ba tang ka 304 em. Ki dang bun bah. Wrongful confinement, causing grievous hurts, bad ki don shuh kiwei kiwei section ki pulit ki tip bha. Lada dei ïa ka dei ki seng bhalang bad ki briew kin frame section ki jait ki jait. Bad nga la kren ruh ïa kane ha ka media last, nga ong ba kam myntoi ïa u Bah Rymbui ba un hiar ïa ka shuki Home Minister. Ban shu thet kti kam long. Lada phi kwah ban hiar, hiar syndon ïa ka shuki MLA. Wat pynbieit ïa u paidbah. Kaba pynsngewsih ïa ngi ka long ba shano ki MLA Khasi ki jah kat kane ka jingjia. Paidbah, ngam kren politics hangne, hynrei ngi dei ki nongshong shnong kiba stad. Nangne shakhmat ngi dei ban sngewthuh kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat. Nga la ong ba ngin sa form ïa kawei ka seng kaban leit pynshai paidbah ha man la ki constituency, bad ngin buh ruh ha man la ki dong ki jaka ïa ka pylleng bad u sohsaw. Wat pynbieit shuh ïa ki paidbah. Bad ki paidbah ruh sngewbha, ynda la dei ka por election 500, 1000 la kmen, kut noh shuh. Sa shisien pat, kum ka sur ki nong Mawlai. Em slem ka sur ki nong Mawlai. Em slem ka sur ki nong Mawlai. Em slem ka sur ki nong Mawlai. We demand justice. We demand justice. We demand justice. Bad sa shisien pat, nga ai kitbok kitrwiang ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba ïa don ryngkat hangne. Khamtam ïa kine ki samla kiba la mih shakhmat ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ka mynsiem ïeit ri bad shisien ba ka la khih na Mawlai. Nga ong ïa phi, sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw. Ka ri ka thie jong ngi kan sa lait na ka jinglong mraw. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei don ryngkat lang bad ngi. Ngim kwah shuh ban ïohi ïa ka trud ka smer kan wan hapoh ka phyllaw ïing lane hapoh ka rympei ïing ka jong phi ka jong nga. Para ri, nga kwah ban ong ïa phi, dang kumba 13 tylli ki sngi ngi ïaid ha kane ka jingdawa justice jong ngi. Ngin ym lah ban len, ka sorkar ka la pyrshang la i buit i bor. Ngan ïathuh ïa phi, kita ki black sheep, phi tip mo? Ki black sheep ki don kiba la wan ban pharia ïa ka unity ka jong ngi. Hynrei haduh mynta, ainguh ïa U Blei ba we are strong. Ngi long kiba khlaiñ. Ngi long kiba khlaiñ. Kynmaw, ko sorkar, phi la phah ïa ki ksiang ki jong phi. Hynrei Ka jingïatylli jong ki nong Mawlai ka ong em, khie leit noh, ïoh phin sa shah thang ba thang kine ki tyngshop shibit. Khie leit noh, wat nang phah ksiang, namar ba ka jaitbynriew bad ka shnong Mawlai jong ngi ka la dep don lypa ka shongsuk shongsngain. Dei ma phi ki nongwanrah, ki nongshna aiñ, kiba la ïaid ha ka lynti ba be-aiñ. Dei na kata ka daw sa sdang ban mih ka jingïakawang maw. Dei ne ym dei? Para ri, nga kwah ban ong ïa phi ba ha kane ka por kaba mynta, kum ka shnong ki nong Mawlai, to ngin ym klet ba ka sur jong ngi hangne ka la pynïatylli ïa ka South West Khasi Hills lyngba ki seng bhalang bapher bapher, ïa ka Jaintia Hills bad na Ri Bhoi ruh kin sa don ka jingïatylli. To kum ka sur nong Mawlai ba ngi kyrshan lane ngi sngewtynnat ïa ka jingïatylli jong phi na ka bynta ka justice Bah Cherish, to pynlong ka jingthap kti na ka bynta jong ki. Para ri, nga kwah ban ong ïa phi, dang kumba 13 tylli ki sngi ngi ïaid ha kane ka jingdawa justice jong ngi. Ngin ym lah ban len, ka sorkar ka la pyrshang la i buit i bor. Ngan ïathuh ïa phi, kita ki black sheep, phi tip mo? Ki black sheep ki don kiba la wan ban pharia ïa ka unity ka jong ngi. Hynrei haduh mynta, ainguh ïa U Blei ba we are strong. Ngi long kiba khlaiñ. Ngi long kiba khlaiñ. Kynmaw, ko sorkar, phi la phah ïa ki ksiang ki jong phi. Hynrei ka jingïatylli jong ki nong Mawlai ka ong em, khie leit noh, ïoh phin sa shah thang ba thang kine ki tyngshop shibit. Khie leit noh, wat nang phah ksiang, namar ba ka jaitbynriew bad ka shnong Mawlai jong ngi ka la dep don lypa ka shongsuk shongsngain. Dei ma phi ki nongwanrah, ki nongshna aiñ, kiba la ïaid ha ka lynti ba be-aiñ. Dei na kata ka daw sa sdang ban mih ka jingïakawang maw. Dei ne ym dei? Para ri, nga kwah ban ong ïa phi ba ha kane ka por kaba mynta, kum ka shnong ki nong Mawlai, to ngin ym klet ba ka sur jong ngi hangne ka la pynïatylli ïa ka South West Khasi Hills lyngba ki seng bhalang bapher bapher, ïa ka Jaintia Hills bad na Ri Bhoi ruh kin sa don ka jingïatylli. To kum ka sur nong Mawlai ba ngi kyrshan lane ngi sngewtynnat ïa ka jingïatylli jong phi na ka bynta ka justice Bah Cherish, to pynlong ka jingthap kti na ka bynta jong ki.